Hari ni kapor ka benta sa hisin pat ngiwan syakiyeng ge jongpi syaki mobile ge jongpi lengba kani ka program jong ka potnet ya ka bangi donak niru ban ya thu biang ban peteng biang ya ka testimony le ge jing plasha men sim jong i pastor rangkan siding do but hisha kani ke episode ke baladap ka long jingker ku ban nget kani ka ba nginya kren mentaru hoi kan dalong ke jingker ku yang ilang baro ki ba skor ya kani ke jing pla. Tadi kita pun pastor, orang kita nabi yang studio bakom juga pastor, pi maulong, yang ngidon hang ni, ya kabangin ya keren biang, ya kabangin ya beteng biang, ya kata kabangila sange akan kata yo ko baladap. Te mencim tiyo ngi sa akot hai kum to. Kajong piang kajong iya aja kan riu kem aja kan riu yo yo mencim bekot. Te don napi yo pi klempet, pi laban pet ya kan ling ni napo. Ne pi pai shitayo shua te we single. Ba pila ban pek pat ia ka episode ka ba nunkong ka testimony ka jong i pastor rang mo kumno ba iwan sautrai kumno ba kajing kala ka mo kum ta ter hadu ba kumno isange ya ka bandi ya ka dawai ka sanjam jong ka jinget handai ka sanjam jong ka jinget ka ba ishem hau arjar khat niau hang tu pinapet ade lang ba ka jing trai ka jong men sem do aja khan riu pat kamdei ka ba shuwan sendat ban e te hakane ka por ngini beteng na kata bat ngiru kan lamba kane ka potlet ministry ngim ong ni no na di dawai ngim khang ni no bandi dawai ngim jo ong ru ada pidi dawai long pop ada pimdi dawai fi long hong ngim keren ya kata hadangi keren baik sepang ka jingai ada pingai ke barok kalong ka bala ada pimngai ngim la ban penbor mangi nama kata ka jing penbor jongi kala man ban yalam sa ka jing man saw ya kibreo namangi laju semru yakum kata nama ngitip ru ki doktor ki di jing ai ki nong turahi nama kabarok ka jing start dei ba ublei u ai don pat ubre u pendon kam bakla ya ka jing start ka ba ublei u ai tedei nama tak ngi yo i ru kum kata hakini ki sengi ngini beteng ha ka ni ka por mo pastor rang diat ngani keren bat pi mo ba pilayo pediang yu mesin buko ha kata ka camping mo hadin balawan pai kita di initial stage ru ikwa ban ye thu ipi sapang kata ka jinglong kajinglong senran nomor ngi ekot ya kajinglong senran ngi hang ni ka wei ka jingkhot ka jong blai yaki te ban wan ban sakri ban bot yaki pastor ngi hang ni ka ministry ngi kwa ban batai kniat sabai main batai testimony mo pastor ngim kwa ban lai phap puli sabar nomor jisu khaboy ki senran la jong klip puli sabar bakidawan ki kulmara da pha ta seno kondong om trele baro ba yakidi sor ngi ong ngi kai be lamba badon lang bat ngi kumbau jisu hikai habau badon lang halieng don lang hayeng apa kapernam kum ta terter tengi rungi sutho ya kata kajing sengukia bangin hikai bat ngiala banong pi pilade ki senran ki ba hoi hakawai kaliang long banengkong hakawai kaliang pat umdei ma pisia banengkong klai don shua ba klai yeng klai sakri mo ngi aingo yo blai badlang la ban sei bat kamta ma pisia pat ladon hakato kopor la ban ong if you try one lam you PCR ka por bangi don kam but no PCR fi don kam para bangi don kam long try one ya lam but hadin ba ki rung hajin long sanran ngikut yaki sansnam ya kata jing pule ba ki ya pule lam kum jur om dang kata ngi airu yaki om dang bagi pule ya kata ka school jong ki sanran han ki pule ru ya kani ka school jong ka International School of Ministry ki ya pule ba hadu mentang ya beteng pat ya kum kata ka jing hikai hadu mentang irang don kani International School of Ministry hari lembaga jingker khu ke jong blai ngilayo urban play ya ka Kasi Bible School bangi don mentah ka shift ke morning evening night Saturday bangi don ya kata balasem snam ngi say don morning rubujero ngi say don na pleng jopi ku play om don pon rubuje mustap ngilaya play Bible School next batch ke ba san ka tharai kin say don ya kata telada wadum ai ka daw naman ngikwa barok kintip ya kaktin ke jong blai naman ngitip lama ka testimony pindah ngap ka to mencem tayo bapilala ban suthu ka episode 1 bapilala ba suthu kade be ni kaktin nadu ka ba Lukas ka nong ba katsan bi iyo ya kata ka jing pos ni nginom ong pos ni i po ba iyo ya kata ka jing pen pau no trai ka jing thu pau no trai ba kumno ka wan ra ya i ya ka jing kala tingi kwa hakane ka por bang kli hindia de pi mo hadin ka ba arja khanyo pi petsange ya ka dawai da ka jingne pisngo don jinge per ayu hakamet jong pi bat ka ei pat ba philale hadin jong kata
habakamet ke jong pi kayo ya kata ke jing pen kia pi suto kung magilay kren mi tiyo mo baday ba how arja kan nyo hey bangi kren bat fimo pastor ka hey bang ong bang nganum di show ni dawai nganum let show iru cho po chenai ya kata ka jing check up jong ha regular check up reng ong bang ngan ya min no da ka jing nganum ya shu da ka jing i namang las thu ya ka ktien ka jong blay ngala kam san ha ka to ka por ken diat na ka ktien ka jong blay kung ba fila batay mene ba ka de ha ka jing pensle how arja kan ring yo e ka jing pensle ka jong men sem ko how arja kan nyo nga shim ya ka rai bang nganum ya chu nganum let chu ste ngan ya min no da ka jing but ka bang rang ya da ka jing ngai i bet ya kata ka jing pen kia ka jong blay ha ka jim ka jong kata de ka jing shisha ba utrayam udah transform shisha te do pen kelas syate yang napo syabar but iya kata hero mablay kung mga labatay mo hay tiki po bang daya ro am tan kandia ro atan but mentapat kala per bak la bak bang daya ro am kata ka jing tad ro kam don te baga de kata baga badai ba shushan ya bi utrayam tara ko khtin ka jong blay ko magilay kren bong ke bom la bro blay bor khot kalong ka bala how ta bangai ru bor khot kalong ka bala bar kadi kata te habangi shania a ni utrayam bagi ai ka ta 100% ka jongi show ni blay abi on try nga dala dingam la atip di tang me bala but ngai isha te kata ha ka gym ka jonga but kini kita ki ki ba utray uli te ka gym ka jonga am bangan shu yai ne bi new blay namar balik hakato ko po namar dang day ka jinglong samla mang so habakawan ka jinglong samla ting teng don ki por ki jing that don ki por ka jong ka jing le don ki por jong ka bay ting teng ru ka gum ha ka jinget mo kumba ong ba marsen kala ka bomut te bor khoi ubri de shum le pop so don hi ki jing klon hang neng tai but kadi ka tapat te habang i u blay am bu tre ka jim ka jong am kadi ka tate bag pelo ya am bangan yai ne bi new blay bangan yat bi new blay ting teng du dana ka jinglong men sim du tlot re new blay te wai bor be ya kata open chat bor be nama ka tin jong blay kala keluar ule be te ya kata but kadi kata kar bakadang ya ngadang isya ka buram ka jong blay ya kata ka sang ti blay ba crowd bor ka jong ha ka jim ka jong ha but ang tarong habang ila esdang mo first of like me kani ka ayosam ru nge join ni kani ka ayosam bangi rung ha po school of discipleship ru nge rung ha kata but ngakan mau kani ka way mo marato ko poram gilay don saungot mar ay ngo siya utray nga ngek baga digin ngek jim penyabi ka jong try mabale hakato ko por bang lasdang man rung ngasang man syakri ya ka kerteng ka jong try la ya lang la ya let ring bu ring kat lembat pi shanu kar shi fi let abot ring kat bet ya pi but ko no to ko por am fi ong ba kini langot te jing pastor fair I serdon but I pastor Richard kin dik pulis bar but atok por ka so atok por so left out sasta por kini kilet te manu man pi ka jing manu man buat la jong pastor kare kata de dabar ni kong ngari kata ya pastor kata ngijingmu ngijingmu buat amalit ban puli ki syabar but hang taro kini pulis ba ngat syong mga marwe Aga banung kong ngil gidang perkat ban pa syabar nei bangilai wane puli ai setang ngilai perkat ban pa hanre haba jing duai bagi don ki pastor kato kan ki pastor ki jing kentu ke jong ki jing kren ke jong ki lambat ngi ki guide lang ki ong kata kamlong namar kiru kilai yo I ke ba manung kong kita ki wei ke ba kata namar kata long kadi kata pastor long isu ai ngo ba you try de ba ule ini kamba nama kami je bi tu ya kau ya kadi kata iru wi jingi we pi we ba kadi sya kata namar maling astu ba kini ki ong ginit pulis syabar ginit pulis ya kata ban san ha ktien ko jong play ban han don sya but so hang tak poru so mo left out biang te but ai ngo pat ba kham sim laja kum ta ai ngo pat you play kham sim laja kata ba hey ba fi sedang mo ong ba ngin sedang ini ka ayos mangin join but so komente ban join ban don hakata ka Bible school ni ban puli ya ktien ka jong blay ling ba ki syakri jong blay ki babuan ban yo si show ya kata ka jing champang ban yo si show ya kata ka jing tip na ka ktien ka jong blay ba si sha ka ayosam ka long sha kata ka jing kurku ha ka jim ka jong bangin sngap ki syakri ki jong blay ki ba player ban ai ka ktien ban hikai ngi ya ke ba ki ru ki la ya ba ka long sha kata ka nuksa ka ba kraw ibangi yo ha ka jim ka jong ba ka de kata bar kum juru rengkat ba kataru ngi don lang ba ha kata ka school of discipleship ni taga school jong ki jeng long senran but kemelong arteli kalaya lang haju arteli kalaya lang haju ko por but agak ko por ya tip ya kan ka Bible borok ko we para tu por isu bala start pelat so bala tip pelat ya ka ktien ka jong play bara ka jeng long sabla ting dan ka jeng long jong shit ka dan so latip lo dia ktien ka jong play but sini ka jeng kelivi naik ni ka jeng keli kami kum kena ka jeng keli ba ka kata ba ka kini kini ki bangi ya kedai ki memories te ni ki jing pen kan ma
mau ke mau ngi to exam ni vi no do kendai beji step do kendai beji mi vi to exam but kata exam kam ni ba omang ga thai te ga dong don sha kata ka jinkman mo ban to ya kata ka exam ro da ka tien ka jong play ba kalau long sha ka jinkan mau te bangin dia kan mau yang tam ka don ka jing rkhi te ba ye sha og dei prepare te ban to ita exam dia bu gi jim bam ban ya bam perkat khat kan tang ye shong ngi kham bam ka no ka ja kham bam ngi bam i ba lightก็มีเม็ดเนี่ยก็มีช็อกโกแลตบันดาตั้งมันเป็นยาya to ka jingtan bat kita So benut kata kapor orang melakut. so benut bat kata akan tak layor bat dangdan dia baik jingkeliru jadi kata am sudah kan to ya kata dangdan dia jingkeli gi baik bat dangdan hiru ka jing bakla do Kata ada ke school juga senran. kata ada ke school juga senran bat dangdan hiru gi jing bakla walatip ya kata jobli dangdan hiru kita gi jing bakla dia bagi dari perkat bentar sisa di postor di pedingi dia ada script ngimtip syuk ke bagi to bat sisa kar kita iki memories ikan mau kan haka puang idan haka diga school jaga jing Kindiat ngat kwa ban pen mau kan ka por kini ki sangut mo pastor ki perkat be latip bahak tin jong ki ba ya saj ba ki mau pastor ta ke ba kerto vet ni latip bible kera be kum ta ngi hik ngap be akan mau ba ya kli ya ki latip bible la pule pastor ong ki mau ta ka por ki kwa ba ban mi ni yang yong i shong pule bible ni kamong ya ki ong be pastor latip la pule Handre hakata school jong kisenran kata ngakren. Hakapor bah jikelipat. Kidan baklet kato yaki ya testament ke pertama ya kerteng de borok kan teli kitab kidan kilaklet. Fi teng kidan ki breu ki bayasa. Ngakwa banong fi biasa jang kan datep. Kata ke jing overconfident la de bangal atip hitip we arti little knowledge ka. Handre phim tip lut ta. Ba teng poi ban yasatnya teng bat yaki balatip. Bat hitip Dai namar kata kidan kiba komen yang ingan batai ya pimenta beleng ngim jupan pai kitian depan pai kitian isuk pelat hari beleng ka bible kam hikai gi bania nya kam hikai ngi ban debate dai namar kata nginang ni ngi hikai be tek ya ka ek bangi sutu baktin jong belai kong bat ya kata ngi keren bat ya kata hi ngi hikai bat kadai be tek na ka bible omdan nabar omdan commentary omdan ye hanre ngi da wat bania pat ngi lek chegitin greek kitin hebrew ka bangi don kam But kita kin nong hikai ki bangi don kam bangi sutru ban hikai. Handai ban ngin ya satnya ya ke nyam ya ke rukom ya kita ngimdon re namar ngimdon ya kadon nong rim halor jong kata. Ma dei da makata perbai hikai ya ki school of senran kadebe ya ki tang na ka bible umdan ye nabar. Kai kata ka ba kadon kam bo brio ba untip kade ya ka tin chomblei but kam tam bo unsutru ya kita ki briu jong kaktin ke jong belai ki don li bapli ke alam kristan kim tip wat ba ui saya ui alim khot kila puli ke bible kim tip yong hai tho kata ki de belai pas bahata namar belai ki klam syam latip ya kan kaktin ki ati ya ki we ki kot ya ka ban kersan ni ka bible han ngak kwa ban fi ka bible marwai ka ala ban kersan de la de ngim dan kam ban bar berkata ketika benta ke bangi sutu namar belai hakapor bangi sim ban hikai ru wari kita cepen pau engi sutu baik ketika bible liga translate kata ngim dan kam banabar te belai yu ngidon kam bentip banabar namar teng ngila persong nong rem ya ka jingai ke bana sabar jong ka tin jong belai kan jingim jongi ru ka kalano badai namar kata ngi hikai yaki ya kata kapor bat kamtam hakata kapor badang ya hikai mo bat pastor ye kamtam kedon ke kelas apo ISM ru ba ngi hikai hakatu ka jaka namar kamde ya tamangi ki daun sugino hikai ki ba na ki wei pat kiri ki ba ki hikai mo ngemong ba kiwan handa ku mangi ngiwan hayeng jong pi kum tar ki kiwan lang ba ke video mo kiwan ni ka baning kai ti na uno ta no hikai ba pisngo kata ba gitu ki por ba pi puli hakatu Lajno nangi armut mo. Ya kata TV armut TV wal biak kabat di. Ma yo mat ka jingker kuru ling ba ka jing ka jongpi. Yo mat yo tra ya kata. Bat ba bang shong SMM kibun kinoi kai. U Reinhard bun ki di way. Ba yo mat shy ka jingker kuru bi kai ko no bangin yalap. Kum joru uni u terilo u ba hikai ya kata ka jing tem sha ka jingker kuru ka jong trai. Bat kum joru u tielos bon. U ba hikai ya ka kamba ka jong trai bu ya de ka jinget. Wi ya ke buram ke jong play ha ka jingalap ke jong wi be ki kamba adol ki kamba ma play uya ya ke jinget ushan yap ya hone play baru play sha udah penon buram sha ya ke jim ke jong but shisha kita bon sha kini ki no hikai bagi yo mat sha ke jingker ko ba kini kita ki langot kepada suthet ba ha ka jim ke jong na ma play ek ba ki hikai am
long shisha te bangi ong begini iu blayam hakum kata ado ka GM ka jong hiru hot nilai i kamba re kumba makiki i kamba ka jong blayam numpa ji ka tabat shisha te ban ong ban uni blay te bangi shakri de ju te but kwai ben i ka ni ka ya ka jong hiru ba blay upen ki yu men sim ko kumbu pen ki aga po jong ki bangin i shai ka ta ka buram ka jong blay tam bangin hon ki kamba re kham tam ya ka GM jong ki men sim ki ba ko dor bang shisha te mi i but katam kali ke baso sitam do mentah bah bang layang men syakuri tram mentah ada ke baso sitam do ban ong ba sisa kene ke gospel kene ke ri ke jongi kam kala jam pelan ka hanga ga sutu bakal jam pelan namar belengi don pelan ak ri ke bagi sok ngila kin sting no yang ni ke tien ke jong blai but kini nong yalap ha ka to ko por jong tiel sbon kim yalap te ha ka ri jong kristan kini ben be yarap ha ka ri jong ki muslim hey baki i be ka kamba ke jong blai but kita isya ti kata ka sangti blay ka bakrabor ka jong try but nganget mangiru dari Indonesia kata ka jing terang kata ka jing siang yang kan ka ketien ka jong blay ublay un pen ki be yumen sim koi hadu kini kisingi ki pamentaro namar yo di mangina mangila shem sting blood yang kan ka gospel ka ajam pelat mablay ngipet shwe ki bri ba ki shakri blay kira IT lot barot lagi syapan shitom na lagi syapan sangya banwan shi jing shkriam kim num sangya ki wan bet ki shakri bet you know blay kadau te long ha kan ni ka jela ka jongi he ni ka ri ka jongi bagi nang yop la ka jing sok bun sen ni kin stick no ni ka tian ka jong play kat ngin pad do nginum shem kia kare ta te ai ban do menta ngin sang man shem kia no te yang ni ka tian ka jong play ma play ka bible ko ong be ka po jong ka jing ya kan sawan bet yo ka dawan ka po jong ka jing ya ngin lam la kan man yang terang ngidan kam nong try hikai ngi bagi nong na do menta baka dalawan ka ta ka por ngila ban yang bet nam ta ka borom ka jong me but kini ete giri kisakri ki jong blay kini jong terilo jong urin habun ki berkat urin habun ki ule sha Afrika ule nong Jerman ule shadow Afrika ban syakri ka kerteng ki jong try de ba udah itu eta testimony ka jong apa udah sedang ban penlong kata ka jeseng tangkan dia ki bawan tangkan dia sha ki bawan ha kata ka jeseng ka jong reina marba ki bri ki yo mad sing pen kiam ka jing syakri ka jong uruk kadang yar ma blay du blay block hot ya ka jim ka jong kadai but kita I men CMT yang ni kini kisingi bementa bakini kila yang ti ai bangiru ngila bani yang kenya kata bangin i ki men sim mde bangin i kamba ne ka jipen kya re kam tam e bakodo di ki men sim syaki ma ka jong blay kadai kadi kata ti kini sim ta kadi kata bangi yo men sim sya bangi puli na kani ka ayus ka ba kini ki syakri jong blay ba kila yang kide yang shisha nam ta kerting kalong ka jingker khushi bon kalong sya ka jing kumba pi batai je pang uti olos bon de wayne ki evangelist ki 1951 hang India an India ha ka to ko por ka de da ka way pat ka ri kam long ko balong menta hale ulawan ra ya ka ke jingker khu ha ka ni ka ri ka chungi kade kata ha ka ni ka ri India hi barok way one de wayne ki mo wan ra kam ta me se ti than plane ma se ti than ka ri thor bo ra ya ka jingker khu jong ka tin ka chong play ha ki to ki por sakani ka region ni aingo you play lomba kata but kindat ngini phai biang sakamat jompi to phila pule phila ayu halring kadon nam ka jingjia phitikna ba ka mat ka ba phiyok khia pya julong nam jingkur khu pat iki wai kade kata ka habang yang ba sakri tra ngasaki be ke bo beli lale okay nang ta kadon ru ka por mengakan mau Wakum ki pastor ngini ai. Wa to por pi pai dei pastor. Wakum seran ba pilek ban ya ai senam. Wat itai wei bangai idon hakata ka jingpang. Pi nong pi try da pen kia yang ni beling ek ngon ra kata. Nama boleh ba pen kia gi am upelong sedon ngi ka jingker ku ya ki wei. Hei ba arjar khatnyo pi sange ya ka bandi dawai. Hari idon di wei na kita ki bai wan chakri lang. Idon hak ka jingpang ba don kam ya ka senam. Kumno pi sngo ba phato ko por pi ke ko pelong pi ba pin le ai nomor beli ke ba pelong nga na mangalai iswai pi na ma pi dim ba pi sho ba bari ai snabi ba ka taro ka pelong ka jim ko jonga na mangai mo tra la pen khai nga kan ye yu mangan ai kan ka snab haba ki doctor ki check they find everything normal kam don ye issue kam don masya pili ai pi dali check nomor beli social ya nomor bangidan ka jimpang social ya ban ai ka snam ki beri nomor beli yo ka to ka jimpang beri na ka snam ka jingi yo ka bet shaki re abang ali ai ya ka snam kam don kum kata ka jing arta ti kam don kum kata ma beli kila ada test wai ka ya ka snam ru shop ki ngala manong fi ka long kum ka jing petikna ba pilai yok ya ba pin ai shaki wen ma aja khatnyo pi ongan sange kalau kita gidi aja pra la ni dia aja kenda kita hi
Papilai ban ai pa kalong kajing penting kena papilai yok kia pura. Kia. Ma boleh show bikin sim ya kasna kita tes show. Kita pet show kalong ne kamlong. Kamlong pila ada check load ila Ada jong. check load dia kata. But kalong. Ai ngu you try ba kalong te ban ai kata kasna. Bar kata kasi pisu tu ba panong kei ke bangang rai pisu tu hoke. Kat dawai ketika por kila ya rap. Hari ketika jinget pa ka ba penkia janai. Kadika jinget gi ka pen kia janai. Kalong shisha ka ba pala. Kalong shisha ka ba bang isu David isu ai buram isu train marba kan mau ni ka way ba ka babal ka ang ba ublay ki jingle e jong u ki longi ba janai ba ki lenti ki jong u ki longi ba janai ta ding ta ba ublay open kiam jupen kia steng shiliang open kia janai ba ba ka long juru ha ka jing penem ba ublay open jupen tang steng ane lai pa wa open shi sen penem ba open ba fully ba ding ta ba pelong if you ba hok pin long hok ba ta ding ta ki bri ku ongi kita gi QM. Tadi yang tangi haban QM hi namar balai bangila yo e jing penem dai kum non shu Q stang. Kila long no gitu pa sha gitu. Kata mar ngi khmi lanti ge jing rong no ge jong trai. Tal ngim QM te kum no pan. Kadisha. Namar ge jing rong no kan sawan ngi hap QM hi. Te khble shibun ge jing ong ge jong pi but yo pi do ma pi kan gi bakren ngi. Firu pen kre lang mo. Kita gi QM ngaro aku amen QM lang. Kadisha kata. Bat ka bastunat gelong ba utrai udah kerku si sai pastoran kan sai mo ka tu ka por fidang yalang bi yadar mo ai ngo sha ublei la da ka dai ka we ka breu em la i no te i Kadisha kata. Ai ngu isha mo. Hagawai pat kapol nga tarang ini sikar sikar yada. Sisa ngida ni. Naman ngida yo i sisa ma iru ilong ka blessing mo. Ka blessing nga. Kumen syam tayo ngi kran sepang ka long yeng jong pi mei pa henmen jong pi kumnu ki yang scam lang bat pi. Hari hadian bu try pi syam mi kani ka brino ka por papang. Nadu shwa bangan. Syaban pang. Nadu shwa ban kelang. Andre iyai ne ha ka por papang. Ngarakan mau ye pastor rang sisin ngandang ong ye. Pinumio ada kawai pat ka brino. Mi di tu ka por palong kestan. Ah, palong kristan. Henry, mendai bi om ban ong kawai kaliak si ong babut mo. Mendai bi but. Ida wan puli. Ida wan puli hapo ISM. Ida ai testimoni mangi kindiat i kawai ka por mo ada iwan. Isayo banai. Isayo banai. Ida long sendan topar hapo kata ka Bible school. Kata senam ke ba i puli. Kataru imdai bawan naka long yeng kristan. Tan background era. Background si ilong zero bagian. Andre isuto yak kata ka jing iit ke jong try bat kamtam ka ketien mo. Ta shwai kataru fikir mau hau rajar kat nyau dam baklangang ngi long jeseng sanong konri. I pastor rang i pastor fide keren ngatrai fi fidang don ka jing ya pan kre ya ka ketien jong blai. I pastor rang yang bengat dengan myo ya top star. Yang kum tai ngakan mau be yang ba kajing em jonga kalong kum ningan numpoi sa tanga ong i bele numpoi ya top. Ye numpoi hi kajing ya top. But i par si yang ngata ngaya top ngata nganai tak sasau i cik kau ba cik ba nganai be tak sasau nomar ngai tenat i kata kajing long mong i haban di keren ba im ko aban pelut pot nama risu tu iyo kat no nama hatu ko porli impat dai pastor hiro te kajing yo kamdon hiro shilong tak kajing rap mo kat no ti la perkat ba dei kata imla ban budur ba in poi hadu kata ka bentah kaba in poi sa kajing tho mat khamta me ila perkat rusuru haladay la kuslai nama ikong ya dato pot imdei kristan te ma i ila shimti be ba habai la le school senran yang mangalong sa pastor sumut ma i imtre yutrai kalon kajing kemampuan ba iya kendo na kumno na kadai ya ila perkat be aning henry kan mau bagi ai men semu dalile ya kani ka brewat pinum yo kum kani ka brew hadu mentar si ong kani ka brew bestat kani ka brew penret someday kerdan berit di doktor ini kerdan berit mo henry ngidai tenat sisa utra sisa transform ya om tang ba pen kia i di katang fi bili ai snam perkat ma fi brew bapang brew bala kmi lenti bangan poi bisa dujok bangan la yap kadawai kan trikam layo ikut jingpang tv takam tam kadawai kam trikam su apa kamet Gupta terhubung jing lama dong ini lalu hopeless person mo ndani yeru em ba utra ba pen kala kita ba pen kala stat na kimyang kita ba pen kala suki jai Long giding ba. Giding ba. Mereka kata kajing kia someone baik direct arja katsan. Kajing kia benar behadu arja katprai. Katprai kendai bala benar sendan balayo kia. Latih kena be balayo kia. Henry Shua jong kata puli kaktin jong belai. Tip ya kaktin jong belai.
Bút ya pastor, tak but kawai ka benda nak bút sutu hi keseran ki yo thia, kini siar ngi siong wat ju thia pada bút bengi. But kam dai ka besuk. Kalau don ka por ngatrai aku apet hiru begini ki pastor. Karon gang pen poison no. Kin pen poison no ngi gini. So ba poison sero, but kwa ban ong pi tentang ki bru yang ngi long men bút yu jisu bút be jisu. Hari kam dai ka besuk bo siong subut be. Tisen pi ang bút am Fica kantin ministry nagatin Greek bamut merau ta. Mut umdan syo kajing im la jong ta. Pi hab deny la jong. Pi hab lenno ya la de. Babun mangingi syakri yu blai ngi kwa ka kampat adu sipo adu san beje. Ngi kwa tang kata. Teng ngi syakri yu blai yong li tang jan miet namar ngi bisit yang. Ka kham khrau kajing syakri blai ban kata ka kham khrau. Ngi habdon ni kajing panpau ngi habdon kata ka ibu trai ya la. Kajing khot kajing trai ha kajing im kajing ban ngi sung thu bo trai u ya lam bat kham tam ngi kut yaki ke de ustam arjar arpo bangi ni pen kentang yaki ban long pastor hal pen kentang ustam yo arjar fuar bat u blai fi kum ki pastor ngi lahi kai do san sedam har u blai udan kajing kai kerpang yaki arsna maka covid extra pat kawan u trai hari hostem arajar arpo kalong kiki ke jinggur khu par wan ka covid ngakan mau syaka arsgi syaka lockdown ba iya te aktian ngikan long ngiyo ibe kejing syam sobha kata de krisa kejing syam sobha hagustem arajar arpo dam bakla ngam kan mau ka tarik hendak di banai match ke ba iya te aktian mo But katu kasir ka block bang kan mau nama next day kadon ka Bharat ban ka perthai ka long ki phalo harang ipej pastorang tidak kemen ba nama wala iya te aktian mo kamtam ya ka ba iklam syam lamudur kam syam lamudur but I kubleiru ya ki long yeng jong i kong ya da mo ikimi imdan shu andrei ikpa ki henmen ki jong i para jong i badon Support mo. ki support ngida su kemen ngida su i ya kiri wat ada ki kim don lang ha ka jinget ka bangi don handrei de kendo ngi su ke bagi di para bengai kita don kata ai kublei ya kiru ala da ki ya pe ha ka ne ka por ka menta mo ka jing ngi support ka ma mo de por bagi le chi kong ya da ngi ken mo ngi ni kren yu hari ngi de long so welcome em ngi so kemauan ni perlok Homely kan. Homely ngida langsung palat put ngintip atau ko por ki dom ngintip hari ngi ibat ka jing kemen ka jong ki kita hado mentaru de ya kendo kalong ka ke ba Sultanat. ke ba sultanat ke ba songo kemen ken ya barok para kamta me hadin to jing tektin kan mau to jing ya top store ngida kan mau tarai fiskul along bakaran manga nga namar kilong kon gini ya bakan zaman sim tinggi keren ya kata ba pat yo jing bet na DC namar to ka por banya tho mde tang banyo jing bet na yeng ha jing bet na DC kumbai ong ngakwa duna brio kunta pat fitip ya tho aka por batang san pongot basa san pugut ke ka ba i kwa te ngai ibu trai upendap dia kata kan mau sam lai punyo dah bersama kai ke bibi kwa par beto je tu kindak bibi bo kadi kata mo ngam tip iru bukan wan no kan ka covid mar bangi lai pen kre mo ya pen kre bet haba i yo ban kentiu kurim te lamudur kat nungut breu babu be ki breu apar khat be babu be ki breu kam tam le ong ba saban pen kentang postor bo to ko por tu sedap le apar khat be babu be ki breu ri ai ngo sha te yo trai te hakum ka ta ko wat ka perthai ka klumar em Angu syab kadon mereka jisab subhate. Kari syate kata habala syakri yu blayam war ka perthai em ka yading basibuan. War ka perthai em ka yading baki klam. Re kita ki basyakri yu blay te kan don mereka jika ka jong blay. Ka mau te ha ka por jong upharu te haba blay upha spot lagi klam ha kari jem. La pha te ndai goshen kam don sy kano ka jikata kadon mereka jiada. Baka di kata ro te nganget bang kadon ka jisam subha ka jong blay. Haka jim ka joma ba wat ka perthai ka yading ba shibun ram ngaingo ba ka jisam subha Dan bi hari goshen kan. aingo ka jingka ka jong tra he bangi yo i ka to ka DC permission mal aling an mangi lai bo ka trek ka de nyu trek jong August mal Hari goshen fio ya ka kanan. ka kanan numar labot ka trek numar ting numar ti por bang ba syam jing e ban yo mar ka covid kadang kiu bhai ti por But I know saya bagaran kerja sama jong play, play rupen kendo ya pi pastor kumjur na pi kidan rugi beri ki bayar syakri lang bat ngi ki badan hak administration di maki hiru ki bayar rap lang to kapor. Bangi da sungu saya kata ba kumba sya bangi mudor bangi ong sya ba tang kendiat kada long sya tang kendiat. Bangi di isya baga di gasngi ka bakmen tamdo hak jim ka jongi. But habang perkat ya kata am ngan pai biang sya ka arja katsan. Mabele hak to kapor am abang layo ke jingpang am ngala ong ti ya da te ngol ong ginya klan no
Ngini aklan no. Mabalay but ini nganak sedang menyalang tinggi puan amang daru shwa bang ini kendui daru arja khat sang lai kendui bang nganak sedang meniyat but arja khat sang by Oktober layo jistom but by arja khat sang kadang jor shu kadang long severe shu kata jipang bagai keren ni banong ngini aklan no mabalay ngamla te ngomit ngamla pek ngalong hadukan ni ngamla shu namar mabalay ngasutu pidang samla kadang sutu pidang dan kam yo fi kwa do shwe ngai keren dia kata ka jing ke keren but yong am kuat shwe ya kata tu yong am kuat shwe but yong andon be pi but kata am ke dak ta ba te ka jim ke jonga manang ta ka su tu sisa ka dikari ke beriu te dalam ta jonga abri ngada pe jale dia ka yet am ngarang am kuat shu te pe jale dia ka yet ro la is new dur mangatip te la dia ngolong kumno kam tam lay me ite be iniyat bat ngate ngangai yo isakren ne yo sakamno ngam kwa ai kata bin sakren menuhi bakwa ban ya don kap utau brio te terang ang be ini klano re hakam kata ka por am ikam tre ban ya klan wat kalok lo bebun haba ulok upang ki eno but ada sungu sya te ngara ket mau sya bam bai ong kata ban ngong si sya ko mafi ong pastor mafi nem yo syu ko biada but ai ngoi sya kata bang kan mau sya bai i don lingkat be ban nga bagi kerteng yada la yada bai don si sya ban nga te nado ka por bang nga pang am idi mi i ba ai mesiam na nga hakum kata ka por i kershan nga what impact tip you try ram i kershan te i kershan i men siam ya ai bor hati por yang ngam jukwa ban keren bedi namar ka hakawai galyang am larung depression larung kata ka jing anxiety ne ki jing kuslai ngam jukwa bedi keren bedi re hakom kita ki por ram iju keren be iju food iju keren be ting atat ban keren am mi isu thu te kata but ngai ngo am bi i ne te ba i ne am hado mengin yo ban ya poisonan ka jing kenti kurem ba ada sutu syate ba kene ke beri am di boleh belah. Dia kata mau fiam dus ne motor. Gari kata sa abang keren abang jito syukur emang ada sutu te. Mal nganu syamshu ya kene ke beri. Dan ngai kendu iki we try ngai baik kilala ban ni ngah aku kata ko po. Wat kata mai i imde kristan. Kadi ka favor ka jong blai bi. Imde kristan ko to ko po lebih kendu ban ngah abang ngala kala bemut ram mi 4 pai syu try. 4 pedang yu try. Gari kata te but kadi kata kalenti ke bangi ya jam ba utrai te open kelas non se ke GM ke jong iru ba i dei me i hiru ba amle ba ong ba isu buat bun sen ki beri ki ong beri ba syubut andre i ba ong ba syubut i beri bola de bola kelab mod syubut lang ita em re ke GM ke dei me i hiru bi yo mat yu trai ke dei ke jing ktab ke jong personal encounter ke jing ktab ke jong blai ha ke GM ke jong i ba hadu ba ida kloi ba pen ko ngur ban wan chaka ayus am hadu ba kloi ban lech ko jaga jing pen baptis bat kadi kata te bat adu bangi dia poi hadu ka jing kentiu kure mem ngar aingu si sayo try kata bat katur ka de we ka ski ka ba kemen tam do ka jim ka kadai akan mau sya kata ta kishit ngadai i sya brio bekishit masih tip belong menit tuan ayo jigbit kishit hantu kerja pertama lupa rekam di start ketu kadi nomor ke jingkemen dong kadi kata bagi akan mau tu ko po ba Download ka ba kemen kalau kedawai ka ba. tu kan khot ka urlo ka tu por ba akan mau i pastor yo bi di ban wan chi sing kadi kasi thot dia kadi thot ding in Bible study mengi yo ai ka to ka permission ba nga su to ko por am nga ka ji ka jor ba but kom ni pastor in wan si jeseng baru shobi don hanga kata ka bamla bonno ba kada mi ite bangan let bangan ai to shobi hey pastor ba hang tungi yo mani kana ba hang tungi isai ko burong ke jong play ba ka jipang ro ka jas dan abayo dia kata ka jingbet te isai kata ka jingkemen nilai itu ka khot mau pastor ka download ka kemen kalau ka dawai ba dia kata kemen mai kan dai ka dawai ka ba nam ta ka jingim ka jong pi hoi pastor rang nilai yo i ya ka jingger ku ha man chem snam arja ar iyo pa di ka jing pen kentang pastor Handrei utrai kur khuru ya i lamba we kunchen rang ba khot i ya u jadi daya bat ngi aingo i utrai Handrei hakani ka por kindat kani ka long kai namar ka ba idak sidap ya lang ba ngi kwa ban challenge ya phiru ki nong pe hakani ka pot ngi perkhat bela sakri be ble ka jingya aman hari ka jingya kala ban wan dak we pat kilinti mana hakani ngi don ni ka healing festival ngangai babun na fi ki la yomat ya ka jingkur ku but i pastor rang ide we naki be ide ben pet ya ka madan kumno ban pen bet but i kong sunita ba ide maki arngot hari hakum kata kapor hoi kelas tang ban wan swasteo arteo kala don kajing sitom hai kong yada hakata kajing pun kulung
Handre ngiru klampai perkat ngi adwai nangi handre kam tamek kan ka long yeng kala yat lamba ka jing ka krau mo tengah kwa kindat pastor rang la long ka pila man ya thu ya ka bat kam tamek ban wan ra ro syak jing ya ki brut nama kadon ka por teng kawan kini ki jing ho ila no men ngi lar ki bakum no ka jing kemen kawan try transform hari kan kam ngomong pi ka jing ba kam man shu pat kawan ni la ka jong ka benta bat kawan dang ki ki kindat teli ki sngi mo dang chu ya fini tu kindat Ba hagini kiteo beladap mo mar iyada ilapun biang si wi klung hapo kamet ka jongi but ini diban long iklung ibar ha ka jim ka jongi but agi kindiat tayo shwaba namar ba dadi bi yam mentau Oktober in ka ini klung re hai kini kindiat tayo beladap kadan ka jing stom mde ka jing stom ha ka met ka jiyada re ka jing stom hai klung yong bini klung iret ka hat bi jing ni klung ka duna but angta kum kayeng gila iklumar kum ngab iya daru ila klumar kecing perkat but abangi yosngo kum kata khuboro gila ibu kecing tuai pasol abu kecing tuai bangiya be hiru ha kecing yat bangi kermen be ya kababha be but abangi lale check up yang kalong be kum ju hiru baki ong be ni kelung iret baka heartbeat kaduna but si ong be up ado kada di kapor but sisa kum ki kmi pa nginom la ban shai kata tadau ngiri kendu siwe par ki doktor pada bagi da lab yang ki scanning ki ki baro mo nomor hatu ka scanning hi rungi iba ki ong ba ini kelung ka dap ha kamet ka jongi but kare ha ka artrik he bangi yo ya ka ta ka report he bi ya daru isu tu bai kelung kam ki shu ka kapo ka jongi la su tu no do ta ka artrik ka de singi ka bar ila su tu bai kelung kam ki shu ila su tu bai kelung ila klat but ngidai le kendu ka doktor ko batai be ya ka ju hi bi kelung ila klan na do ka kapo jang keme but kadi ka por ka ba ya tamdo bagin kum ka yeng ka sam ka bangi ya ma blinga sutu ma bali hatu tayo ko ka tayo jong ka healing festival khatla kala de ka healing apa pulu kala di lupa las dak lupa sini de sini sha no thmai la ya ba kadi ka por ka ba ya ba kum ka yeng ka sam ka bangi mat but hot agiti-giti bala dem nganang dap kran ni kani we ga jikran ka bong try long na long bro ba but sisa udi try ba aga ktien te bala pen kre lupa ya ga jim ga jonga sho bangangan ya jam ula de pen kre lupa ga ktien na menta jonga ngarang mo ga ktien kan ga ktien bala kran ngarang mo ga ktien kan di na menta joki we re ga ktien ga di pen man na menta jonga maka kan mau ti ga ta banga ya ning ba ka tu am ga kan mau be banga ong be bu blei long ba ba be aman la ka benta ka bangi ngiyat ublay long babhabet but ho ngila sutu ngila do ini kelong kum syakri jong blay na kum ki wiki bre am ngila la ban tnom la ban knyong yu blay balay try balay ga ja kum ni re aga jim ka jongi am kam dan kata aga jim ka jiya da ban nga kam dan kata ngi shu ai ngo be yu try maka debit ka mon ka jong try ngi shu ai ngo be ya kata taraw am ngi sutu shay kata ka buram ka jong try kata ka jira ka jong try hakum ka yeng ha bangi mat ya kata nama balai ublay ang hapring joko dengan doni kana bapi but udah don dekat si syai kata ngi da yo isya ya kata ka jing tengan ka jong try hot abang ido ikon kamdi ka besuk kadi ka ba ya tamdo kum ki kmi pa kham tam le ka kmi ka bala pun ni ti khlong ha ka kpo ida su thu isya mai i kata ka jing do but nga ko mu paro abang ai i ka kurum baka susi ka wani ka jing susi ka jim ka jong aro ba ki tu ji kita ki umat rai shu ai ngo ba you try te bo ba uri try yu ba pentingan te hakum kata ka por Kajiseng rugadon kajiseng rugadon kajing air rugadon kaju ka por kajikir clear rugadon kada aku kita ki poram ting ting soban ong ban betay no atin re ai ngo ba kadon ba kajing sok lalong baik bakatang ban yam rom don por na mar kadon sakani wan jaseng pulu ngangai hilayo iru kajig he jong kajiseng kam dei shu kajiseng still preaching la dei ka ba he kajiseng and plus api pej i lok ro so klung baklat kababun ngasko ka to ka dekot ka bakakran na kaktin ka jong tra na kasam lai pusab dekot bakat kanda jinjar jong bahok kalau shibun dari try pelat fisko kita lala ban ong ba ngangan don ka ban iya kom ka ni kapor re dia perkat pat hakawe ka benta padam kadang ka jing clear na menta ka hima ka jong try hot kom ka yeng ila mat shibun ha ka to ka tayong pangila ya ila de bentep iklong bat hadin bala de bentep iklong
kelawan koi kasni ke pertama pat kata kasni pertama kelawan pat koi pat kacing kali bakata ka de bangan don haka healing festival haka season jan bara kasni ublay bat ngara syong sha ma banga nga syong man dia kren ublay hot haka tikisni gam de yo than man dia kren man dia syong re haka men sim ngai kren me ublay on try boring man ne kumno bat ngayo man ka dokot bo por ko rin tumti wang haka badi por bam di por syakuri you try ba katam ka peloy nga bangan don be ya ka responsibility ka jing kre ba ha kan ko no poram la ka di por ka bam di por ngan yeng be nam ta ka buram ka jong try ba ka di ka tai ba I mean sim ka ba pelong yang bangan don ha ka to ka jaka healing festival hot dari ku munu bri ng lalaban ong ngan iswa ngan nama mereka yeng ka jonga karang ya ling ba shibon ngam kwa ban ini ko mi jong Ara rekan nak woi pat tentang gibun Kristan gibedang mo kipat dai Kristan sisa ginong palaj mi ta kadi sya kata but Kidaw gibon. abang ya keren but ia dapat ia dai ong ke ba fidi bele le ba ya kata kawai gede ba mi support i support kadi mi dim support mi te kadi ka ba e ba pangan ya nama dami da wan si yang nam sa wan sa kajing tnum wan sa kajing knyum dai namar bang ya keren lang ong ke ba fidi bele le ba ya kata but kadi kata abang isya kriyo boleh la kari ka por ka jong ka jing e na kari ka por jong ka jing susi na yang bagi wan man syakri boleh kadi be bangin syakri ni kong shwa yang utrai di ba hakmat shwa bani ki baro bat ngai ngu sya utrai hakum kata ka por kadan be ka jing tengan ka jong trai kadan be ka jing keman ka jong trai wala nga don sya po healing festival ram ngada phone ya dai long kom noi idan be kata ka jing so tengan ha ka jing ka jong i ngasung hu syaru nam ta ka yeng ka sam ngi di isya te ya kata ka jing don ka jong kiru hakum kata ka por ma beli ma kiru kamdan ban keli jing keli ladi ban syong shwa yeng kam tambal ong late festival ladi ban syong shwa yeng Festival la namar kum kan ko por ladi ban don shwa yeng mo beli don bonde setaru beli ladi te man keli kata re ai ngo isya ba don ka jing kershan ka yeng ka sam kadai kata namar ki suto ba ude ublei ba kamat shwa ban ki baro but kadai katai ka ba I mean sim nga ba ha ka ba di por bam di por Syakri man be syakri be yo try la tip kampa maka e bala adap mla shu ban le e kata di sta menta bang ingin ya shwa pisu tho eta bo David ken bo do no la jong kon u yang bat ulei chakatam le chaka temple man sakri kita ki jing kren ki bangi kren de ka jate ka jim jonga ke bangi I mean sim ki ai jing kren ki wait ka katai ka pelong ya ka jing ka jonga bangan yeng ha kan ye malahi kai ngi ai jing kren ki brio ngi ai ka ktien jonga jing kren ki menta kala de sa benta jonga pat bangan yo ni ktien baka de ka ni ktien te ka babat scam de ha kita kita yo nomor ke bangi pulia ke bangi kren ka ni ktien ka jong blek ka di ka tu ktien ka babat scam bar ngai ngo shay blek am bula prepare shay ngate shay mangan ya ka ni tiam ula de prepare shay ya ka jim ka jong ling baka ktien ka jong bangan sungu sya ya ka ktien ka jong blek si sya ba bun sing nginum lat na ka ding nginum lat na ka jing tenju nginum lat na ka jing ye ublay num pelat ye ta reha preng jong kita ki baru ublay angan don ikan Amen. baka di kata be aka jim ka jing la ding ya ling ba shibun kum ki kristanam kade be kalenti ka bakim kade kalenti ka buwen kade be kata reha kum kata ka poram ublay angan don ikan be pi yes bun singi ang pelat yang itrai habau blay kam pelat yu daniel na ka kram jong sing kum nun pelat singi te habau blay kam pelat yu sedar masyak abenigo na kala warding kum nun pelat ingi te rehaman la ka bentah bagi don na kala warding ublay udan habagi don kram jong sing ublay udan kadi kata te habagi don ka jing ye kamot bau blay pelat ingi ka jing ye reha preng jong ka jing ye ublay uang ngandon nikat bi pi ba kadi kata bang ayo jing kermen shan utra ba kadi kata ka ai bor hadu kadi kiski ki bementar am bangan yang ban syakri utra larangi perkhat ya la perkhat kalenti ya jong pi la le perkhat la yo kya la yo kurim kum gede film hindi te lakot daen han re man ka singi don la ka jong pat ka jing pla ngi sutho kam dei ka basok dei kata bobon me ki syakri yo ble ki apan shuti pani e kan mau be ngim tei batrei ya ka sarkar jong ka parthai ngi train ta ka hima jong ble bat ha ka hima jong em ngim la ban ai daw dei kata upol uang yu timothy kumushipai badu sipai em nungkong udai shwa ya ka duty ka ba la ai ya u ya ka jingkit khle bat ngi sukman ba mo ada ngi pej hadu kat tu ka ba hi ya lang ba ka to ka singi ba le tep mo ya klung ga kan mau kum pastor ka ngongan kren ayu teng teng ya ki breu ka suk ban kren handra ya ki badai na jan bla ban ngi ki khun long hadonot jongi em ka ba ba ngimdan ktien handai de ma phi hi ba prislor na mar bale ba ngi i phi rkhe katu ka jinglong rkhe kalawan ra ngi ka men seman diang
badi kong yada bat kam ta mengi yo i ba kumno arngot batei ba kayai ne ta bombon ga long yeng am kam ne ar kum ta wat ki yeng ki ba shakri u blai teng ki yo kum kan ni kata ka benta ba kim ne ngim ong ba ka jing e kan wan hi ka jing tunju kan wan ba hi handai try wang an tunju palat e ka jing e ro Pelat ni kata bala ban sya. bat ulap snas non ye ka lenti ban laj ron ta bat nganget ru balai kum pastor ka along ala bala bu nuksaru ye ki wei klat ko na ka si tho ding handai khalar trik pilatip ye ka report da pilatip ye report P1 semadan ban pej kala biang ne em la sai ka si ban sedang lawan da ban pej haba klak kon ladi berfiam swata 100 am ka kamram ka don nomor beling kwa bang kren fi dade bekan jado am dade bah interview kam ngi pha dade beli le exam ki kon ngi pha hari dade badu bleu adjust kata ka ba klap ha teng badu bleu ngi boy bleu am bleu su thulut yang ngi pan ngi su thu bleu hari ya ka kam prathai am le shwai ka tam le ngi pha le kata hari badu bleu dan sekiwe ki bro udan Kada boleh ru I adjust bet. Aku mau pibet aku tahu yo. Ma, ada ngiyo i piwan khatar, hoj, khalai namar pihabdan po hospital. Khat sao. Ma bai i kha. Khat san ai ngur boleh kamba. Wala dai i kulung la khat kahi. Kata ka di ka kamba ngajong bleu ai ka bor ka map. Bai in kha, ma langta haka khat san terek kumba. Labu itu bangarungan don lang kakemi ngakan mau yai pastorang na phone na ye keren bikong ya dai kwa ban don lang baru beli kamba bi don lang hiru la yomi napa hospital but kan real back to work ala apa bi ya kaban syakri dai kendo ya ki brio borok ya reki ku maklam GIA ki boleh dan betep biru ku maklam GIA hiru tang kindiat ki bayatep dan bayatep ke jing but ai nguru beli bengio i mangiru perkat i pastorang isimti como koordinator ta kakam ngede bah ngabat pastor lim dei kita kam ngide ben keren henry ublei per peniat ya ki kam baro dei kata ngide yo iru kamba shite yo klam slap aingu sya kata ni ko apa vira sakri ublei am ka kamba kan hoi ke jinge kamot bakan dan kandan hapdeng ke jinge finyu i ke buram jong blei hapdeng ke jing kurdu kepu finyu i bo blei ai mana kata ta kade namar blei bangi ngai ha ublei dei tangawai wajut num yu blei kum kon Israel pat dan sila tenum panem kaya ke bau ai kalau ke bi mana pipi bam mau kau bagi kau nisel ki bam tak ada kalau bi ya kita terkadang nama tak wat tenum yo belai wat long Kristen long belai kam lei yang ama marpir pat lei nam tahu belai kata kadang ke challenge cuma kadang ke testimony belai ngi peteng biang ni testimony kadang ke testimony mentah be ikran nam kadang ke challenge apa pilawan saka jinga jang kamut bak pin kendu jinga pin kendu jinga pin sakret ben chanyo ben kibriu kila bak kinum sutu ngangai i pasorang ro kidan tarai yo ikim nur man kan khmat kim sutu belai new long kum ne belai udah lek mau dang la bandan ni belai handrai usutu ba ngadon kam man sakriya ublei dia khmat do kata ada ke jingkeli bekrau ya pi ngi yo jing pen kia am nam tau belai mdei ban pek kuon ngi yo jing pen kia mdei bangin yo kam ublei klam pen em yang ngi nam tai lede ke jingger ku kam de belong jing jentut ke jing jentut ke aga ji kade kata mat kata kade ki kaba kade testimony mo te pastor kan ai pi bapin ai su kini ada ke jingkeren mo ha kane ka por halor jong kata bat ngin se le ya ka bangin ya duai kata ke jing si sha ba ublei ba khot ingi part time ne full time ukot be yangi lifetime kata kam judon kapor kam judon mengni adjust marngim tray ru nam ta kapisa ka tray nam ta jongi amen kata imde ngi tray namar ba ka de ka kam ngi tray namar ba ka de jingkot kindiat pastor ai ajikerban ya kiba kidon ministry berit bekede sedang yang ayang iduna pisa ye mo kumno san polak pedap trai mo lada fidon unong gerku la fiya ikat kom ka man ge jong u asi ong bai kata lada ka de wil ge jong blai ka de bil ru ge jong amen ade ta ma uhi un sio ma uhi un pendap tade ta abangi syakri mo pastor na do pas dang jong de ge syakri do menta ngimpat ju tension ya ka pisah nomor ba ngim jule tam hiru ngim jule palat hiru banyak ka ba ubleu kwa ngi bangen le ta ka daw la daw ubleu ai praise the lord la mai ngi hon bet tadi kloi bendilut gitu ada kene ngilaya kumta he ngilaya bu aga donut yo kumnore mo idon hitai jing snow bril ne hitai jing
perkat beliau balada mla ban siu ngi along ki bakloi ban di no kali ki jingdan GM ke jongi tangba ka jeseng ke de ben long bay Nginu mi adjust ya ka. nginu mi adjust Ya ka stage ya ka eki baile. ngin abet the best ngin le with the best tadi inta si shangi i but lai the best i IT the rest to God tadi inta ngi i shai ka buram ke jong blay tadi inta fi shakri u blay wat ju perkat ke pisa fi shakri u blay wat ju perkat ke por ha fi shakri u blay wat ju perkat ya ka no ka jing du nong ane ka jing perkat ya ki breu fi shakri u blay shakri bat tadi inta shakri ko ba ong fi ndai ben shakri part time ne full time ne ang ray shakri u lifetime magangay kata u blay u siyam sa bahay kita gibakom kita pingan mau u Petros pingan mau mo ba udon ro lagalong kayeng ray u IT lot yala di hagaji shakri tadi intangangay bu try udah penon buram si siya hagaji im gajong Petros bangay penon buram hagaji im gajong fi bangay ay ngo siya u blay namar ba i pastorang il IT si siya yala di i siya u blay u te hagaji karku halor hagaji karku halor hagaji karku ba ilong si siya hagaji karku ru ya ke hima gajong blay tadi inta mo ima iro along kumway na kita ki pillars na igway na tigi paya ki ba yang hagajing shakri tadi inta ngi aingo iblay na tajong fi ngidas ko eat siya Aku beli ru ikong ya dah. Malah andai sama ipat na din. Teng kalau ka ba ya u pastor no ngisi ong e kata balong teng ki kan take ki duai te banong inyo do shakri jong blay. Hana da yo shakri blay tip tang gawe u shakri yo blay no shakri fi. Tapi hap su tho ba phi ru phi hap kala long ka shakri ka jong blay. Ban ngai kong ya da ka de ka shakri ka jong blay. hablan no yala dia Haplan ni lah dia. Kwa kalau kumni kai mentar orang ngidang ya record haning kumdai bangi seskuat ban peni ya kiwei. Mentar lah aljan dap live je mestap. Ngi record ngatrai ka yeng ke don kam yang ni. Hari wat kata ngi suto ba ngi aingo yo try. Bagi kurim jongi ki suto ya kata. Ba ngi dai ki shakri ki jong blai. ngi shakri joki Ba kir ki suto ba kir ki shakri blai. Ya kir ki ai lai lot apa ki da shakri yo try. Man ngai man se me pi dai da ma kata ko ki kan thai bre pi duai ban yo shakri jong blai. Ala pi duai ban yo do riunyam te usuk. Kala manong ya fi. Handa jinjar pat ya kan sem. Hada fi yo do riu blai te fi yo I ha ba kan jado pi haban ai men sem. U Abraham unum kala Abraham klam Sarah kata ka de jing shisha mo namar belai u Abraham lada u belai u khot lada ka Sarah kambo nay un ka Isaac ka de kata lada pi pet pat u Noah unum kala u Noah lada ka lok ka jong u kam tre ban kongo bat ki khon ki jong when you support dei namar kata ngi kwar ban ai men sem ki kan thai brio long support yala jong ukurem jong pi kam tam abu shakri Abu Shakri u belai bar ki shakri ki jong blay support ya ki kurim ki jong pi namar blay ki don kam ya kata mau ngi aingo yo try bar nganget kene ke testimony long kam jur ngi layo ban sam ya kaktin ka por ngi lay shim khambun ha kani ka sngi har nganget kan long ka jinggur khu ya pi kan pen klan ya ka jinget ki jong pi yo don na peng jong pi ru pi ya long ba ki jing pai don not pe pastor rang ke yeng ka jong i ka ya an ki shakri yo blay wanum karan dia yo don na pi du no pi ngoi nga khlam du ki khon la fi ui pat fi kumba pi do no iki kon ha ka prathai da ikon jong pi kingo prathai wadu man sem shania auta shakri be yo blai ta shakri be yo blai pi don kon pi long komom don kon da shakri yo blai blai pan kala yo don na pi ha ka jingpang pi don utrai un pan kala pi long ka jingger khu ka met jong pi kam de ka met jong ka jingpang ka met long ka jingger khu shaki we kumba pastorang ilalong kan dai na mga tangi pensyong ya i bayin aya kan ka testimony bobon na pipila itu ya i pun sen ngila kran pangkalong yang hari hakini ki artli ki episode ngi wan ra bakalong ka jingker khu ngine lek akan ki pori ki banya doai mo pastor ngine doai ban ngan IT ru si pastor rak mo ngasara hakini ka sing IT mama I ini lam ya ka jing doai in pen klan ya pi baro mo ki ba sngap hakani ka por kalong ka jingker khu namar hot ngila dei ki pastor jong I hari bobon sen ngiyo jing ka si bon naki pangangai kini galak long ru kajing kerku ya pi tangan IT ni ko pori pastor Kebeli sibun pastor bat sisa keburam te ke debit show try Numadom de try nginam la hiru baniat ya ka de garanti but I ngut shy try ya ke ibu ule ka jim ka jingi kum ka yeng ka sam but ke ka ba kum ka yeng ka sam ngi ya ning ba am ka de ke ka bangang ra ya ka kum ka ni ka tien ka jong break ki ji kai de baro am kita shy shaman ta am barong ban len noi la den ban but be you try baron ba be ka de ding pana ka jong try ai ka ta kan long be halo ka jim ka jongi
ba ublay de udibe hakmat bangin ba bi kan ding phna ka jong try bangin kloi man len ya la ka jong ka jingem bangin bot bet bangin shakri bet ya ka kerteng ka jong hapreng shibun ka jing ya lenti ka jongi ai ngin pen kraw bet ya ka kerteng ka jong try ya dan preng jong fi ka ni ka singi ko bala ong pastor pidan hapreng ka jing do jing kermen pidan hapreng ka jing pat donot pi ka yeng ka sem ka jong fi ka dan ka jing pat ka jing pra pi ba baman uliat dan bor wan men tu ya ka ni ka jing em jaki kon ti ki jong pi ba fi ya ni ba shibuan kare tanga ni ko we shu pai shu try utrai wi ya kalenti ka ba fi ya wi ya kita ki emat ki ba fi tu man ka por wat ude ublay ubala ban pen kia wat ude ublay ubalan pen kala ni layat kum ka yeng kum ka jing em marweru ngalayat abang yo utrai ha ka jim ka janga ban ai ngu sha bo blay am u ai ka jing ai bat ka david ka jing ai ka jong try kabarong bala dabyang ha ka jim ka jongi bat nganget shabo try unda yo ban ta yo pen kelas dan u yo pen dap snon fi da ka ta ka jing sok da ka jing keman ba da ka ta ka jing tengan ka jong sim ko u jong ha ka jim ka jong pi ngen dia duai ha ni ka po pa jingi ba banangi wan khama ka jong ni ha por harting jesus christ nong panim jingi try ngi aingu sha ko try ke ka ba me melong shama me ublay bakra ko try ublay budon por ko try jisu haman la ka benta ko try jisu memshim eno memshim lendet no ko try melong me ko try ublay ko try pentingan ko try uding do bon shandu ko try hakata ka gm ka jongi ko try hapreng shibun ko try ke jing e ke bangi e kendo ko try ki khon ke jomi ki ba mat shibun ko try hakani ka sngi ko try nganget sha ko try jisu melong me ublay ko try uba kata ba pen khia e ka gm ka jongi hapreng ka jing pai donut ko try jisu nganget mesok span ko try ya kata ka donut ko pat ya taka don ka bamong ko try jisu na mamala kren lupa ko try nagakhtien ka jome ko try jisu mame don hajan ko try ki bapat dono ko try mame pen em ya taka mensim ka basong si ko try bagang nget me pen em ka ni ka mensim ka basong si ko try ka bapet ya ni ka program ka ni ka sngi ko try ka song si ko try na taka yeng ka sem ko try na taka khon ki kti ko try yo kala dono ro ko try jisu ki ba ik bagang nget ko try ba meme don ko try ka don ka jing pentengen ka jome ka don ka taka jing kermen ka jome ko try ka don ka taka jing suk ka jome ko try ha ka taka gm ka jong i ko try jisu bagang nget sha ko try ba me na kta me na pen kelas non ko try ya ka gym ka jong i ko try na ka jing so si ko try jisu try sha ka jing kermen ko try sha ka jing shat ko try jisu bagang nget ko try jisu ma laud kini ki jan kan baro ko try na ka gym ka jong i ko try jisu bagang nget ko try jisu kum ka ni ko por bang ngi ya ko try ai ka ktien ka jom ko try kan pen kemen ko try jisu ya ka men sim ka jong i ko try jisu bagang nget ko try jisu ha pring shi bon ko try ki ba ya lenti ko try ka lenti ka ba e ko try nget ko try ai begin pai shi me ko try bakin khot karpat ya ka kerteng ka jomi ko try abaki khot karpat ka kerteng ka jomi ko try me pen em ko try abaki wat shi sha ye me ko try na ka donu baro ngai kin sham ye me ko try jisu ma melong hajan parat ko try jisu melong me no up long brot u pha ko try me yai wat ko try ta men sem ka basakma ka men sem ka baja ko try ma ngai ko try ba me wat ka ran ka jing kta ran ka jing pen kendo ko jomi ha ka ta ka jim ka jong ki ko try bakin yo mat ye me ko try u blay ko try jisu u balaban ai ki ko try ka ta ka jing isne ka jomi ka ta ka jing ai ka jomi baka taka GM ka bam chukut ka try ka ba me malakular nam taka GM ka jangi way pi way ka try ngai ka ni ka sngi ka long ka sngi jong ka jing ku ka sngi jong ka jing pen khia ka try ba ka sngi ka try ka ba kemen ha ka GM ka jong ki ka try me kta me pen khia ba me pen kala ya ka GM ka jong ki ka try ba ki dang la ro ka try nak ni ka try ba ki ya ka try ba ka dang long ka try ka jing ku ha ka GM ka jong ki ba ma ki ro ka try ki dang la ban ba ki ni ka ding pra ka jong me ban len ya la de ka try ba ban bot ban shakri ka try tang ka kerteng ka jong me ka try me ka ku ya ka GM ka jong ki hakani kesngi hakatang Jesus Christ amen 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 niat sha lingba kani ka ktien lingba kani ka testimony ka long sha ka jingkerku haka jim ka jong fi way pi way bat ngisia syam yang pat hak way pat ka por ublay jong ka jingsok unar kan fi baro amen